Ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki nong Kolose, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 15 haduh 20. U Khrist u long ka dur ba ïohi jong U Blei bym ïohi, u khun phrangsngi ki jingthaw baroh. La thaw ha u ïa kiei kiei baroh kiba ha bneng bad ha khyndew, ïa kiba ïohi bad ki bym ïohi. Lada dei ki khet ne ki longkhraw, ki bor synshar ne ki bor, ïa ki baroh la thaw da u bad ha u. Ba u u long shuwa ïa kiei kiei baroh kiba don. Ha u kiei kiei baroh ki neh lang kawei. Dei ma u u khlieh jong ka met, ka balang, ma u u long ka jingsdang, ma u uba nyngkong ban mih na ka jingïap. Kumta un long u khlieh duh ha kiei kiei baroh. U Blei u la sngewbha ba ka jinglong Blei ba pura kan shong neh ha u Khun, bad ban pynwanlam biang ïa kiei kiei baroh da u Khun sha lade hi, ïa kiba ha ka pyrthei bad kiba ha bneng, haba u la pynïasuk da ka snam ba u la phlei halor ka diengphna. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 100, ka dkhot 2 haduh 5. To shakri ïa U Trai da ka jingkmen. To wan da kaba rwai ha khmat jong u. To tip ba U Trai u long U Blei, ma u u la thaw ïa ngi, te ngi long ki jong u. Ngi long ki briew jong u, ki langbrot ba u sharai. To rung da ka jingainguh ha ka templ jong u, da ka jingïaroh ïa ka jaka kyntang jong u. To ainguh ïa u, to kyrkhu ïa ka kyrteng jong u. Naba U Trai u long uba bha, ka jingïeit jong u ka neh junom, bad u bat ïa la ki jingkular pateng la pateng. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 33 haduh 39. Don ki briew kiba wan ong ha U Jisu, ki synran u Ïoannis ki shah jingit bunsien bad ki duwai, bad ki synran jong ki Pharisi ki leh kumjuh, hynrei ki synran jong me pat ki ïa bam ïa dih. U Jisu u la jubab, phi lah ban pynshah jingit ïa ki lok jong u nongleit kurim, katba u nongleit kurim u don ryngkat bad ki? Hynrei ka por kan poi, haba ïa u nongleit kurim yn sa shim noh na ki, te ha kito ki sngi kin sa shah jingit. U Jisu u la ïathuh ha ki sa kane ka pharshi, ym ju don uba tar shi lyngkhot ka sopti bathymmai ban serdep ïa ka sopti barim. Lym kumta un tar ïa ka sopti bathymmai bad ka lyngkhot na ka sopti bathymmai kan ym ïahap bad ka barim. Ne ym ju don mano mano ba thep ïa ka waiñ thymmai ha ki lawsnieh barim. Lada u leh kumta ka waiñ thymmai kan pynpthei ïa ki snieh, ka waiñ kan hoit bad ki snieh kin jot ei. Em, ïa ka waiñ bathymmai dei ban thep ha ki snieh thymmai. Ym don ruh uba kwah waiñ thymmai ynda u la dih ïa ka waiñ rim, kham lah ka barim, u ong. Ka Gospel jong U Trai.